Ha ka sngi plie pyrda ïa ka jingïalang G20 Parliamentary Speaker Summit P20 kaba khyndai ha Yashobhoomi ha nongbah New Delhi, u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ong ba ki kam lehnoh ha kano kano ka rukom, ha kano kano ka jaka bad na ka bynta kano kano ka daw ka long pyrshah ïa ka longbriew manbriew. Ka ri Israel ka la maham ïa baroh ki paid nongshong shnong jong ka nongbah Gaza ba kin phet noh na katei ka nongbah hapoh ka 24 kynta. Kiew ka jingïashim bynta ki kynthei ha ka trei ka ktah hapoh ri India na ka 4.2 na ka shispah sha ka 3.7 na ka shispah mynta u snem. Sdang biang ka leit ka wan jong ki rel ha ka lynti rel Deen Dayal Upadhyay Buxar Ara Patna ha Bihar mynta ka sngi. Yn sa pynmih ïa ki jingtip mynta ka sngi na ka bynta ka election jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Mizoram bad na ka bynta ka election jong ka bynta ba nyngkong ha jylla Chhattisgarh mynta ka sngi.